Hagini kisngi nga yo snow ya kawai ka jing kren ba kata kalong. Habakadan ka jing la kai football. Baro arliang ki duai, bro arliang ki laya pelut ya ka por ka bor ki laya practice ba. Baro arliang ki kwaru ban job. Ti haba baro arliang ki duai, atau blain pun job yeno pa. Kata ka ka jingkeli, bat kata ka ka ba labu jingkeli yanga bat yang hilang hakani ka poru. Let's say fin jubab kumno. Tada boro artim kia duai. Tu blain pen job you know. Nerong try pen job yang anu erong try pen job yang a. Tu blain pen job you know. Tadi kita kata ke pora bang ya keren nga ong ba pitch ni. Haka percaya sadan bihi wa job barem bat dang don ru ya kalat ban job yang hadin. Tadi kita kasyong ba haka skill kam dai e bu blain pen job you know. Kasyong ba haka ta jing nang jong kita ki briu kum no ba kikin job. Kam dai e haka bor ke jong blain pen job you know pen ram you know. Namar kani ke dai ka bakin jat do bat lada rem makana mlele namar haka wi ka por pat si job biang hi. Kum ba Argentina ka rem ka job biang. Kum ba Brazil ka rem ka job biang. Tadi ta kadang don ka chance ya ka ba haba rem menta haka wi por nang la biang ban job. Habadon kini ke jing kerana mengakan mawi kini ke waipat ke jing sisya bau jisu ulalong u referee hapedeng armut ki player. Bat kata ke dei haka ding pena u jisu hapedeng. But u jisu hangni tengah yui bau urai pendram yu wei urai penkesan yu wei. U jisu u referee hapedeng armut ki player. Bat ngakwa ban ong yefi kini ke sengi ke bamenta bat katahi ke dei ke jing sisya haba ngikren sepang ka football, haba ngikren sepang ki jile kai, si don be ba job, si don be barem. Bat dang don pat kalat ban job yang haga wei ka por. Bat haga jile kai don be hi ubarem, bat don hi ba job. Henry ya ka jing pat ya ka jing ka jong brio lada kala apoi ka por. Ya ka ba on decide lada remne na job mdan chance sa si sin pat. Mdan chance ban ong biang ngarem menta ngayap no ban ngarem bangan yo biang ya jing job hadin kata tem dan syuk. Namar kum mengalong ipi mentan nga kenmau yau jisu kum u referee hapedeng armut ki player. Wei player musarong usngo skill ba ladi, usngo bit ba, usngo tebit ba ladi. Buang ngam dan kam yau jisu. Ngam dan kam ya ka decision ke jong me. Lada medai si syau nong penem te penem she ladi wang bat sa penem yang ngiru. Bat ni priu dan ke jing sarong. Bonu ubriu dan ke jing sekolah, udan ke jing sengohok. Baru klet ikan ni kawai. Baka Bible ka ong kata, baka ta ka jing longohok leni ke jing sengohok ka jong ubriu ka long tangkum ka serdep jat akmat jong blay. Uni usngo biang usngo bit watla ka sorkar kala penrem u rai mu ladi tu ong nga tengam dei babakla nga tengam dei ubriu ba mo berduna lene khamle kanu ka pop wala ka sorkar kala penrem ong khamle pop nga upen kesan bit ladi hado bala poi ni ka por ka bau jisu un put na senan ya kata ka whistle lene un put ya kata ka jing put lene kata ka whistle ko mo put referee prit shwaban kut ka football. Badai uni ubre usno sarong usno biang usno debet wala dai ude ban yap wala da poe ka last minute ban put noru ya kata ka jing put ya kata ka whistle andre usno be bangat nga klembak lah ka Bible ki thu ingi hang ni abangi pulin Isaya kalong ribsau ka dekat ban reu ka ong ni baro ngi lakalong kum ubam khot bat ki hok jong i baro ki long kum ki jain babit tingit ngiap staino baro kum ki sla te ka jing bom hok jong i kum kal air kila rong no yang ni. Ubri bopop udai bopop laban ong ngahok. Ka Bible ki thu ingi ru abangi puli na Jeremiah hang ni ka por kala nong ka ba khatlai. Ki thu ingi kum ni ba nan puli ka kum ba kalong ka ong khot arpulai ka ong unong Ethiopia ula ban pen kala ya ka snap. Lani ulabasa ya ka bala thoda. U Ethiopia udai bayong ba usai bayong. Baru labasa kidan ki spot kidan kita kijing tok dak hau tau kla labasa ula ban pen kelai ke dak uni ubriu ubala syak penrem ha ka sorkar ula ban pen kela ya kata ka baula syak penrem bam dei tang ba ka sorkar ka penrem ya namar ka pop ka jong ublai ru penrem tading ta shwabu unyap ru udang sarong bong ngaklem pop ngaklem le ngono besniu cisu lada madai sisau tau nong penem ya ladi penem yang ngaru usarong
ka Bible ki thu ka jing sarong ka ya ishwa ka jing penjat ka jing someng ha shwa ka jing penkalon shwa ka jing yap senan tading tau breu sarong ban yap no u breu someng un kalon na sendan andre u klem sung thu bau dan kam ya uni referee u ban u ban decide ya ka fit ke jong la ka de ke jing penram na ke jing penkesan u dan hau referee u bala man pen emi u ka ta kesngi Henry ulah kentat you tahu referee, kentat you Jesus Christ, kentat you try. Baru seorang wala ada udah baniap naru. Tadeng ta, udah sau tahu weipat, mau kata weipat ke tim, arngot kita ke player, bau ni way player tu orang. Ngangalale pop si siapa udah seneng ru tahu way player orang me, ngi tak bakla siang ngila pop siya. Kesorkar kalau penderam ngi, sisa ngila pop. Utawang me umnget usarong me ite kadang ke jiale hakata ka ding pna u referee udah na pedeng ka Bible ke thu ingi bakal adon gani ke jia kan Lukas long bar pulai ke dokal lai pundai ka ongom ni wait na ti ginong kam sneu balas din wala kren benyu udah ong mem long tau Kristo pen yala de badiang ide hendrai utau wei pat ula ya thu bat ula sneng u udah ong mem shifting setia yu blai na mem long hapok ke juk ke jing penram Mangi sisa da kabahok ru namar ngilio diang ya kabadai naki ki ru ya kabingilale henry une shamale ru kabamdai ula ong tiha uko jisu tukun mau yanga onda me poya ke hima ke jongme kan khot ke besau pulai ke ong hang ni u jisu te ula ong hu sisa ong hame hagani ke sngi men long lembat nga ha paradise padu jisu urai penkesan ula penim yau tau breu uba sutu ba udan kam ya garai jong ne referee uang ken mau yang ala me poi se himaga jong me baru jisu uput ya kata whistle uput ya kata jing pot uang do mentaga sngi men long lembat nga ha paradise kata keren sepang ki arngot kita ki tim arngot kita ki player tengi dei ki player ki bak hagano kaliang idan sekaliang jong tau basorong, ni sekaliang jong tau basngauret. Sekaliang jong tau basngukut, ni sekaliang jong tau basngupop. Talang ngidon hakaliang jong tau basarong. Ya kabangim dan kam yu jisu. Ngila rem lupa kum turuhi. Ndai utaken yu bodan kam yu nong penem. Wang ngigin sisa ngila le pop uniu di bahok, uniu di bakut, uniu klem le pop, uklem le egabam dai. Bagi tip ya kan ikut ibu jisu udah ibu klempop, jisu udah bahak, jisu udah bakut, jisu udah besngor, jisu udah bamdan kan no jing tok beria. Bara mengi pediang yu bahak. Dia yang tahu ai ka hok ka jo ka nyangi. Ya ka bangi sio ai kan. Ya ka paradise ka jong blai. Ya ka jing im ka babam jikot. Tak ada habangi ngi let no na gani ka perthai. La tho aga ding pna RIP. Rest in paradise. Tat adu ba ka jing rong no kampat ban. Mendalawan ke jingrong no ingin mi pat nang tanda paradise bandan pat badu trai sebab jikut hakataka Jerusalem ke batamai hakataka beneng ke batamai kan parang ngai tran ke kui ngi ke sngi ke bamenta a bengin rai ke sngi langi dan syaka ni kaliang jong utau basong sarong ne sekaliang jong uta ubasngoret sekaliang jong tau bam sngodan kam ne sekaliang jong tau ubasngodan kam ngini doai ke ni ke por ta ka rai ke jong pi Nginya dua yang ni kepor mentah. Try nga ingo ime ni kepor ka bakodor. Ngi osngo ni ka kubor at try. Ya ka ba me de referee hapdeng kita ki arngot ki player. Ba try de mame ko konrat ba penkesan ba de mame ba penrem. Try ki breu ki lupa ka pop ki rem lupa memnan kam shui ban penrem namar ki rem lupa. Henry yu tau bela rem udan kam ya ke jing penkesan ke jong me try. But habau niu breu usngo tu bula le pop shisha bula le kita ke kam sniu. Ba usngo tu bula do yap un poi sha kata ke jing penrem bam jikot. But ula pediang ye me try. Ula shio ya ka paradise shio kita ke jing penem. Namar udan hapdeng jong me ko try ubalong utau referee uba decide ya kata uba rai ya kata ka bam jikot ke jong. But ka rai jong niu breu hagane ke sngi. Kala rai shisha ka bam jikot ke jong u bola shim ya ka rai ke bedai ban pediang yo Jesus Christ ban sngodan kam yo nong penim kumu nong pop try ni ka por ai begini ki kun jamero abagi yo sngo ni ka kubor kin sngodan kam ya meu nong penim meu bala ban rai ya ka jingyap bat ya ka jingim
Ka dujok ding, nani ka pung ka ding. Li kata ka hima ka jong me, kata ka beneng bom jukot. Ka hima ba ka jing im ka bom jukot. Tranga duai ka ni ka sngi, ai jing shai ki bre ka jong me trai. Ba ka nam sa ka jing sarong. Ka jing sobiang ka jing sudap ka jing sohak. Doi trakin penrit ila di. Bat bakin pediang ya me unong penim. Bakin yo ya ka jing penim. Na duai ta jo fi ba, duai ta jo fi kong. Utrau it pelat fi hallelujah. Mga duai ka ni ka sngi shisha. Piasno ni khubor kam dai ka bami nak sintur ka jonga ka bami nak sintur ka jong blai. Utrau dan hang tu. Bat mentau dan hapdeng jong fi. Hapdeng jong tau arngot ubreu ba pipi dan ubreu jong ka jingat na jong ka jingbam ngai. Udan hang ni kan. Mga ngai akan ni ka sngi. Soitan u ong ya pi wanam ngai re umsim ba ko ukun tu ya pi ong ngai na. Tadi tanga kwa benang ifi kene kesni wanam snap ini ka bor jong baman soitan bo thok pichukor bo lamler bo pensngau ifi bo pi biang bo minon kam yu try kentat yu mardor kentat yu mardor pediang yu Jesus Christ umsim bo khoi ong pediang no umsim bo khoi Ukraine kata ka wei ka sur hagada ono jefi ong pediang no wanam pen wanam sarong shu wanam sungubit wanam sungubiang pediang yu Jesus bala fi kongo ini ka sur kene ka sngi kene ka jing penem ka jong fi ko baktin jong blai ka ong habang ipuli ar korin kalong bandriu khot ka ba ar kong. Today is the day of salvation. Kani ka sngi kalong ka sngi jong jing pen ya pi. Ba habi pediang you Jesus Christ. Ka Bible ka kren shai kata yonis long meneng kong khot ka ba khat ar kong. Rekat kita ki bala pediang you ha gitu ai ka bor ban long ki khon ki jong ble. Ha kita ki bala kha om chuna ka snam na ka do na ka manu briu. Re ki bala kha no ble. Adwain ka khoi fi ka sngi fin long ki khon ki jong ble. Ki bala shan sharp do men sim ba khot. Kong kesenjat hadok kata kesengi ke jingwan ke jong o la seal ya fi la preserve ya fi la bo kerpang ya fi hadok kata kesengi ke jingwan ke jong o kedua yang kerkui fi ke kesengi hak tengu Jisu amen amen terakhir kerkui fi ngin sai syambiang asai kesengi ka wai pak ko bostap blai ke jing sok lor kat fi ke kesengi ko lom la kerkui fi blai jing sok ulai ki kamba hak ke kesengi fi ko blai shibon blai ta ka bram ju amen.